Shubor nakaslem jong udongsan hima. Presiden ka HSPDP ba KP Pangyang rangkat kinungkit kam haka arpatarek mentau benai ulah hiar hidalde balajurip ikitop ki belapay na kajing penlang ikijabo belati ya uranium hanong ba jenden kalabu jema ya kajing im jong kipajba halin kata andalawan pai ulajurip saya kamot haba bat kadu uba Pangyang ulayo ban poi sakasnong dom nesiat kebadan setang kumbak nai teli ai kilongyeng nemar ki breu bun ki lapet snong lut hadin baka sarkar klapin kriya no yaki arngot kinuhi kai skol sarkar tong gedon hang ni menta hapu kanong ba jenrin kajaka kadai kabadon kawai na ki tangki ki ba set ki ba sop ki ba sili gitu ki jabo jong uranium termai don iba NDC hang ni umwe ni orang ba tu temenu jong ni katha jaka dengan swa ban tip khamhana i menu lah sedang ya kani ka jingtrei jong uranium kani ka jaka usnem nang ta kat nui e la trei bat kumnu bade la pensangai kum tu bat hadu umta ka singiwan bakal don hanika jaka ka bala paj ka bala repair ke jingpei jong ni ka jaka ke mama ti sumha ni tu lem ni ndiat den kot ya ke jong long man jong ni ka trei uni uranium hani ka jaka oi kuble sibon kat kum ka jingtiap ka jonga kini ki breu jong ka atomic energy kilayo ya ka permission nengkong napo ka HADC hasil autonomous council bat kilale sibon ki drilling survey bat ki rukam survey ki jongki ki basura bat ki kenja mesin kaleng sodong nadu nasti na kan ranikor aloreng to nadu ki sinam kat kandai spa nyo ko breu ter kat ba ki dang lap dia kajing ke pau jong uranium hau siap haki rut wa kenci ki bot ki kiu artet ya ka wa kenci ter nang ta ki lasa ruang te plang dilon haki snam khat khandai spa prapo e hang tu ki lale drilling ke sorbir hang tu nang ta hang nya po do siap pada kilawan hakas snam khat khandai spa prapan reu da ka jing pan jing bet na ikong spiliti leng do lang ren te ikong spiliti leng do lang ren ro to ko por im padas nu thu ba ya ka e ka pan mi na ka ne den te kumta wat la habdeng ka jing lengo lengan habdeng ka jing artaten kan ji ayu den te ila susha da ka pasu ai da ka permission temporary ka pasisnam na ka pantapan sorbe da ka ba syura ada ki kenja mesin ke ba supen i ya ka jing don jung ki marbo kando lese mdai tang uranium kiwi pat ki mar ki panapong ya ya ka ba ka sarkar India kam ya thu yang kita ngre ya thu tang uranium te hadin nang ta pada haba ki la lap ka jing don uranium ne i kum ba ka biang wat ban priu te ban pen sisa ya kata ki ra ada ka atomic mineral division AMD na ka mentaban le ka drilling survey ban klong ban se ya uranium na po leng ba jong ki pat ki ba siu drill de shu imat kila tes kila persang ban wat bane shu de kita ni ham saya baki ya tu orang ba une ke udai uta fast grade uranium de nga dengan tip i ta ri shu sngo ba ya tu kitu ki nong tre tu ki tuan ki kna khasiru ki ba long kom ki laborer jong ka atomic energy de hadin dala lapi kata ka atomic energy ke 8 ru keleng ki jaka na ka penta ban ti ban explore ya uranium den rei na i conspiracy la katla katiai la persang ban num sotanap siu ban ai na marba wala im tip bau uranium long bakta ka katakia an rei ki priu ki lawan ta ki spa tentang la ta kajaru ki besom tu di ka lakta ya ka im lang sa lang namar mai don tang marwe rentat pati baya sa sang lang to ari yang lain di kajing le mon kajing le bor jong kini ki priu jong ka atomic energy ru kala pau peleng ta ka pa ki ya im bu a ta ka pa ki ya im kalai ta ka pa tentang ki don ru ki kamba pan le to mat ya ki kena kan thei jong ni ru ที่คนตายของสกิลตี้ละประชาบันสังเกตเห็นเลย
kumno kila ti no hang ni pada kiti dah ka long ko malek rat hole mining ko malek ya ka tau yong do ki tang ba ka ya ther kan diat namar ba ti ra da ki kor ki bor ki machine ki kompresor ki wei pat ki machine kat kom ko jing ya thu jong ki tu ki nong pre khasi tu wong ba lati siapo katu ka don ka wei ka jaka ka ba sam thliu na tu ka wei na ta nang ne ka wei na nang ne ka ki khot ka phot sang kai nang ne ka khot ka phot ka leng te ki la ngam siapo ki ong ta ki phot phom tar siapo nang ta bat ki la ya lu kum ne ban pen ya kan du ya kan ka phot ka leng bat ka phot sang kai ha ba liang kum ne te ya kata lati da ka wei ka company ka balawan ra da ka atomic energy department he ka ba kerteng ka mineral exploration corporation limited ti da ka jing ti ka jing klong da ni la lang thop hang ni uranium ore tu uranium ra se ni ko ndau sibun ki ya thu ite ki no tre te da la lang sibun hang ni ha ka snam khat kan dai spa kan dai tho kan da wei kan dai tho ar ki energy ki no tre jong ka AMD Atomic Mineral Division ru kasih ya siang apa domisiat na takin dong tre jong ka company Mineral Exploration Corporation Limited ru ki siang domisiat de misaju i ba ki dong tre ki wan ki lek nang ni sa domisiat ka ba jangai tangkum ba ar kilometer setengah nilai kilometer nang ni sa domisiat de ayu iru tentang ba kitu ki ba wan nang ni habita di por ba wong bala stang ban terlihat kan sanyo tau kendo uranium ki wan kit ha kiem tangki ki ba long kum ka gas cylinder to tang ba kham he kham rong ha ka trok te la jan long hi na kut jong ta la trok ka bla chana de ki kenja plastik ki bar ban ha tengah trai la ban de ki tu kita ki bala da refine ba ki ket ni ki kira yung amtet nang ta ki ket lu sibon ki kenja aset ki bawan ket nasor tin chane ki no pre jong ka atomic energy ki thu wong ba ki pendon kam ha ka ba pen om ni ta kendo da ka ta set ki thu ru wong ba ki breu ki bawan tre ne ki ba khantam ki tu ki bangam ha po kendo ki don la ki sekti ki ba kerpang ki ba long kum ki tu ki ba tri karkhana ki ba long da ka khaki na ta ka kti dong ki ru ki da sep da ka han glop na ta ka kli ki da phong ka helmet ki rong spok ndo ki rong spok ndo ke na ta ki da dang tau kan jatiar ba ki khadi uranium monitor ba hang ta la pen i la indicate tong ba da la kiu kata ka radiation de mi no na mi kata la ban yak no sa na po kan tau ki thu ki khana no tri hang ni ru na dengan kep na ma ki tre ki mi ki rong ki sem ke re ha jing sha ya kan ni ka ka sau dong ni kan ni ka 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 bakiyati ki san ti ki la ker da ka per sainar ki da pen a perusahaan tari ti ngim yo ban rum ni apa ka balengo ha gitu ki por bade ka ba phla long ba dan we kur u breu na po wa ka ji kertang ba yarles leng do lang ren yêu ta là xã kem cái nọ mà đây uranium smuggler thì ngalengo ang yung okum bala ker da ka per la pan up santari thì ya patu ang uranium smuggler thì la da yung smuggler ru kasukan dia kam pat yo kem dia radiation ka digal early kumno ka la ban itu mo haba wat yung bru yo kem de kem pan cha mai rang yo ta mo bara uranium na ni thì ka balengo adu kata ka den ta hadin pati imat kimlap sakhi kimlap sabut te ya kata ka jing ra uranium jong te menta la lat no ken no kata ka je na do gi snam to ni ka tanu pada ha to por ki ya pesang no pada sin kumni kisa ter kumni kisa tap ni ka dei ha ka snam khat kan dai spa kan dai po we kan dai po ar man ba i conspility la ya yang persya ban withdraw no ya ki temporary permission baro nang tareng kat ke jeng yarap jong ima i choking stone ndo ke kila ai sibon ki jing tho so prime minister so president ta bat sat AMD pada ban sangat no namar bangim kwa ban penja chakrang ban kam ke ka
responsibility kapan yang ru kabjet hang te han nang sinong demi sia bat kala khang kut sindan te ban nom sarung su ha ban dum sa rong su kata ai ru ka baket order ki nong tre ba mi no sindan hapo kata sni bat la dam mi ngan pendan kam da ka bor te ai so chief minister ko pi so prime minister nang ta ai ko pi sa UDC sa USP bat habaro kita nak kita tiban le kata ai ko pi hau opposition leader jong ka sarkar Meghalaya te kum ta kini kim ban seru syu ki sabmi no nang ne nda mi yang ne haden bisa ai kontrak factory ya kan ka nanti tangki yang ne ti pat kam ka jung sung thu changa ti ki tangki ki de ki ta ki care ki ba ki la kan pat na ka ba ki la pat ki la ke refine yo to yo kon thabru ya gitu ki tiar ki ba ki penan kam kum ki helmet kum ki gambut kum ki hand glove thamlu thang thablu thang namar ba ki don ki ba ong ba ki tu ki tiar ki ba penan kam ha tu ko por ki la long uranium contaminated lot te kan te kum ta kita badon hang tai badon ketuki pai barit no itu pada kile nak benta ban yadai ke itu te namar ba ka tu ka dan kum hang te khmat nang tai tai khmat de mo ka tu ka ini bantat kita itu pada ka tu ba de kat kam ka jeng thu jong tu ki no tre ji ba ya tre lang ne ki ong ba ka de ja ka ba ki explore nang to ki long kum ka rat hul pitin nang to ki ngam si to te khnang ba ka tu ka jen hau ka radiation ba mi nang to kan nam safret te kum ta ki la tap no ada ka cement concrete no ta ki bu ki pat ban ki don ki ba ong ban penlaj air ten rei mentangi i la set dam no ta ka cement dam ki ni tendet kalau ada set dam itu pada kan dia yo den kamut kum no ta ada ong ban penlaj air ta kalau set pelan gitu tu kateli di pipe tentang ni mo ka tu ru ki ta set menta ha ki ni ki tendet ni ba la bana biang ka ham sayang bala or pat ka takir no to kami sibun ba ini sim tena kalian sunga pada ru ngawan ta kasi kalong ba ngiyo kubor bakini ki tangki mo kadon kejing or pipe ten dapat jaga ni hang ni sani hang ni mo kala ngi ba kadang thamai sisa kejing repair kani kejing set dengan ke semen nang sa hang te hajrong de nang ta hang tai ha wei ru mo kidon sibun ba ki ba kila suker telar kedai sya ka jabo ka jaban mo ka bala ban set ye gai radiation jong uranium te ngai kamlong ka ba bakala ban ong ba kadon jingma lada ki lada la sna kumne na kam ta ban set ye gai radiation jong uranium ini jong tau o ni jong gitu ki tiar gitar bekilon kam shwa te kai ka ba ngawan ta kasing ne kum unwe ni kinu gelam jong ka HSPP kalong ba kum bai mai hoping na dum shwa mo yong ba lemdang itip tikna ba kata ka jingti uranium kan light na kata ka jingma kan light na kata ka jing sirkhai jong ka jing pang ka ba mi te na kata ka daw ba himla ban ailat ya ka sarkar ne ya kanunu ka company ban ti te kumba la ban sange kumni hoi ka government jung ngati ba kini ki semba dep kala ban sange ya kani ka jing ya sakhang ya kani ya kata ni ai ka jing kesan ka ba pura bat ngin ong sai ba kum ka SPDP inam ya kren su hiru ya sepangga ti mo sepangga sei sepangga klong yang di uranium dek ka bangidon ta ni kasi kalong ba bangawan hang ni langsung thu ile deru ba kadon kata ka jing smo fair ba ka khri kalong ngeng mo ki nirmat lani ki komring musim ka baki ong ka radiation mo te ngangi kalong kum ta sisa basa sna kum ni dek ka bangi kwa mata ya ka ban pentikna de kata ni kwa paderu ban pensngau ban pensngap ban kerpat ban kentu ban kenpam ya kasrokai ka jungi ba yakini ki jing orpai barok mo ba di kita ki jaka ba ki sili ki jaka ki blati miswa kalong ba nakaliang jongi kum ka party ba yang prisa ban ti iriam dum dai dum miswa dum ta kalong ba kasokar kan teke de kani ban set ba ban khmi ba ban waru ya ki start ki jahat ki balong ki independent scientist environmentalist lani kinu ki start jongka ini ke environment jongka mai mariang ka jungi bakanam dan kata ke jingta kata ka de ke bangi kwa ban
ongsai siya ka sorkar balik sede da kata ka ba ngi klem sim kya ya kani manta kani ka jaka kani ka area ba kani ka ba isungi yo kata ka jing ya step ka tradition jong wiriniam kan bu ya ka jing ma ka bakrawi ka ri ka set mri ya kata hi ka bangiwan mata ka sih ni ke ngi permen ba ka sorkar ka jungi ru kan sim kya ya kata bakanda pentikna ya kata bakanda Witu ya kata, bahkan da wating tip benek ya kata, bat ban ai ke jinda ke bopora, na ke set, ya kani ka jen hau jong kani ka, na uni umar uranium ke bangi ong ke edition, ke balong ke cuma ke bakrau ya ke cing im jong ki brew, lani jong ki mak, jong ki mrat ki mereng, lani jong jing tu jing tep sadong sokum jong dengan maria. Hadin ba ulawan jurip uba KP Pangyang kum presiden ke HSPDP rangkat ke jin senrang lang menteri ketenat PHE ke sorkar jela uba Renikton Lengdo uba deru UMLA ke HSPDP na Mokerwat konstituensi haka ar pelajarik mentau benai kilalik ikendu yu menteri rang ba ke jela ukonrat ke sangma hasket triat menpersengi ke jingge ba hak negatain uba Pangyang pila bani tu yang ni bakli kendu chief minister ke ai kadaw pelong ipi bani kendu yu chief minister to menin janit wo sau siteng janit nya lalai kendu ya chief minister pengkat berway menteri sorkar ba Renikton Lengdo Tonghar dan ya tu halor kajing wan jurit jongai ku presiden jong parti HSPDP ya kajing long jingman kathan nong ba jenrin kabadai halor ka leakage jaka set igajaban jong ka Jakarta uranium menswa ndabang ngalek ya tu ba ngalalap sisa bakadon kecing orpak nadu ketu ka tangki number way number R hakabaladon ru kita repairing ke bedang sen manu repair kata ngamtip tang bakadai na sorkar ngek kitu ki jaka penlak di air hak itu ki jaka ba ki longkum ka rat whole mining ya uranium mensuandai ki don kita balaset dan turu gitu ki pipe na lord ki don ki liu ki hati prateli ki pipe telah set mentah sada gitu ki daga simen ngamtip kan dia ayu kata kajing set ke simen dengan suntuk berkredisyon kat curba kata-kata ni suntuk ini ripai baru kata ika khmat kata ika khali mau kutu kapor kumta terter kalau adon kajing orpak kajing light layer kajing light na kana RB uranium tengi le tu sai how chief minister ba tin thano kloi ya kanu tim ban test la kadon nem ke leakage hangtu ke baar ba kata kal RB ka light nem nang bahkan nom la ban kta ya ke sik im ju gibriu hangtu ya ki mrap hangtu lani ka saudong sop pun hangtu ida kale mo chief minister ru ulas ngap ya kata wong bagi perkhat ningkong ya ke sing im pokodo jing gibriu ka baar kan ya ke development program mo te ndale ya kata ong safa ru ya ke independent team ka banle ya kata ong nai pha than ya ke gi we ku ba pau ya AMD bat gi we mo yusil yo office ong bakam don kan ni tradition la ni kajing ta ipaiba na kate Jakarta iri ni menswa sa ka ba arpat kajing lek yung hang tu kalap sibun pade kising jong ipaiba ka thangtang na ka daw ka ni ke issue uranium hangta ti misem ka ni ka uranium ni nang tu kalong penban ya ka dong ka thang jong ka tu ka domesiat ka mau thaba ka nongba jenrin ka dungdolun ka tu ka thangwas nunggu saling do berkawai kalong kum ki hilang saknya victim mo ya ka roi ketar jong ketu kathangi paro kawai tang na kadaw uranium ke kum ka jing penjisya nadu ba don ke jing ti uranium ngani ke jing ka pre mining ya uranium hangso haki nem kat kendai spa terter kum to adu kat kendai spa tapuniau sahabadan ketu ka public hearing persya baiba jing ti uranium mardor sendet ketu ka kinuhikai jong ka domesiat Domen lepi school ni armut uba prijun bad uba marsra hang to ila sa transfer no uway sa po ka sinong rang balang stasiang yo ba prijun lendo lang rin no hikai jong ka tumesiak bad yo tau ba marsra ki pha sa lang giloy tang nakadaw bigiran bentah ki persa uranium kota kapor te kila du no ika ka school hadu mentam dan school show kata kalong ko kum kajing timban ban yaki na kajing don ka issue hadu mesiap kenungut ki don kinosos dong mentah film mentah ki don stang kum bakhandaying namar bakat kiba don hantu nang slem bom don ka school haslong hathawan ibriu ge bek ne start gilalai ko sikwi wi snong bamadan kumawa kaji wai pero nang rit ge snong ka baar pat ka kata ka surok ka bamut banti nang tai na ka than kersai ramrai dungi senong sang cha mau kaji wakaji
Aga tu kapur nalor ke jing persa si union kebajur kata ke proposal ke notification ban ai kata ke surok tulining NH nang tu ibut ban leitang hadu ka wa kaji. Te haga ju kapur kata ke jing tho ke proposal ke pausai na ke sarkar kan ba ke jing ti ya kata ke surok talong ban facilities ya ke mining of uranium adom ya siap mau sabak kung takan. Te ka penlong yi ki pai ba ka penlong yi ke tu katang penlong yi ki seng balang pakinom ya ha pan pedang ke surok memar kala ka jemut dari kecil semua kalau banding dari banti uranium. Dia kata kalau penuan dia kecil ke bakau so kewepat. Tena kata ke dau ki ong bala tapi dia kata ke surok. Kadang dia benjadon jing ya so ai kadang bentai ai bagai jing uranium. Kadang benong be clear di naga bantaka. Roy ka par jong sipai ba aga to kathain. Taba arpat haba piti ya kata ke surok kadang dia ben kutang hang tawa kaji kadang ben pois kadang connector tel satasya Kang Diloy, seduk Ranikor, seduk Southwest. Kata ka ai pajba ya ka security ban semua papleng dari kadai syak serok dat pajba mo om tang ban sange atai ka jaga badan uranium kan. Ka sarkar ni kerpat nomor kata ni dawa ba kadai ban long clear cut declaration man ong bagatai serok kanam dan benta. Habaisit ya ka uranium mining. Mo kata ru long kajing tu ko baga surok kam la si banti habadon kajing persa kumta habadon kajing perkhat open kelumar jimut kumta pi. Ingin clear ya kan Mentangin keno ya jadi keren ya ke isu uranium kumba ke surka hak sem area kat kendai kala revoke ya ketu ka order bandon ka ban explore dan ban pre mining hang pai hapo domestic hang pai mo thaba dena kata ka daw ai ba ke surkar mentakan close no ya kene ke chapter ban ong baka ke sepang ke isu uranium kumbla the government mensuar kalle de menin abe ke mushi ni star ong klien ya kata tong ni fokus no ya ka proyek apa